Kaei kaba phi peit ha u shynrang uba lah ba phin sngew ba, okay, ngam lei lei ba ngan ïalam, no? Ngan ïa ïeit, to. Ar tylli mo. Namar dei ban dei David. David. David, David. Paidbah baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka Social Media Channel. Ha kane ka video kan compare khyndiat la ki videos kiba ngi lah ban mih. Ha kane ka por ngan ïoh ban ïashongkai bad i Caroline Felicia Dkhar, iba dei i paralok i jong nga ruh, bad kumjuh ruh kane ka series ne kaba ngin leh, ngin khot ka Meeting Happy People, lane ba ngin ïakynduh bad ki briew kiba kmen. Te ngam tip i Caroline i kmen ne em kmen, hynrei nga ngeit ba phi phin kmen lada phi peit kane ka videos ka jong i Caroline. Stay tuned, try to watch till the end, ïa leh ban peit haduh ban da kut, khnang phin ïoh jingmut kaei kaba pynkmen ïa i Kong Caroline Felicia Dkhar. Te nga kyrteng Caroline Felicia Dkhar, nga sah Shillong, and nga pass na Pine Mount School. Nga la dep ka education haduh post graduation, and nga dep ïa ka International Hospitality Management, and mynta sngi wan man ha ïing jong ngi ban kren bad nga, kam tip katno nga lah ban kren tang ba. To, recently nga dang shu wan napoh Maldives, nga trei ha Maldives. Baroh ngi tip ba Maldives ne ka dei ka jaka kaba itynnad bha, ka dei about ki don ki beaches, ki dei ki islands, te nong kumno la long kum lovers paradise, honeymooners, kito kan te. Nga pat nga leit ban, of course, nga leit ban trei. Te nga ïoh transfer actually nangne napoh India ban leit sha Maldives. And nga la trei hangto la lai snem mynta. Te mynta pat nga la actually nga ïoh transfer sha kawei pat ka ri. Te nga dang ap ïa ki kot ki sla ban long. La long te la leit shato shawei. Te ngi khmih lynti ba kin ïaid wut wut kita ki kot ki sla ba in ïoh leit noh sha kata ka ri kaba i kwah ban leit dei. Te all the best for that. Thank you, man. So Kong Caroline, mynta ki viewers ki jong ngi dei. Phi lah ban batai ka kyrteng kaei kito ki properties kiba phi trei hapoh Maldives? Hooid, te ka property kaba nga ïoh hapoh Maldives ka kyrteng Raffles. Raffles ka dei ka international brand kaba nga trei, ka dei ka luxury property jong ka parent company kaba dei ba ngi khot ka Accor Hotels. Ki don ki hotels kiba pher pher ka standards. Te ban shu ong noh, kiba don ha PB, kiba don ha ïew, kim pat long ei. Mo. Tang ba ki hotels kiba i trei Caroline long super luxurious. Ka mut ba everything is expensive. Na ka bam ne, na ka sah, baroh kiba rem suda. Te Caroline nga tharai na ka daw ka jingrem ki actor, ki actress, ki politicians, ki ministers, ki shait wan man ne. Ki la bun ha, mynta ha kane ba dei ka pandemic ne, te ki bun hi ki Bollywood stars kiba wan tang ba long ki don hi pat de ki briew kiba lah ban afford ngan shu ong noh kumta. Te ka base category kaba ngi ong kaba kham hapoh duh te kan dei around 2500 shi miet in terms of dollars. So that's $2,500. Ta ka long, la long shi lak sanphew hajar. La rem tang ba long ki don hi kiba wan pat de te long for us pat de te ka biang ke. Trei shitom. Lada phi kwah ba lah ban afford ïa kita ki bai sah hotel. I'm a very social person, nga sngewtynnat ban ïakynduh ïa ki briew bapher bapher. Te more than that, pat de por ba nga dang sdang ïa career nga leh hapoh front office, nga trei hapoh kumta ka front desk kumto bad ki guest. Hadien pat de I realize ba my calling was more for the staff, more for the employees, what I can do for them kan. Te my job, technically speaking, is a trainer. Te nga train ki in terms of luxury and quality kan. Te haba ngi ong ka quality service, ka luxury service, te ka don kan ka kind of training kaba ngi hap ai ïa ki, khnang ba kin dup sngewthuh kumno ka pher ka luxury service na kiwei kiwei pat de ki service. Normal service. Hooid. Te kata kan ka dei ka kam jong nga hapoh ki hotels. Okay. Te ka mut phim deal directly bad ki customers ne? Em, kato nga leh mynshuwa, mynta te nga la wan shapoh people and culture. Long absolutely possible. Kaei kaba nga leh ma nga basically mar syn pass na school nga leit sha college, kata ka college kaba nga leit ma nga kam dei ka regular college, ka dei ka professional course, ka dei ka hospitality management, international hospitality management. Te mar syn pass nangto pat de, ngi ïoh placement kan. Te ngi la ïoh placement napoh college, ki buh ïa ngi in different different hotels kan. Te kaba nyngkong duh ka hotel kaba nga trei as a trainee ka dei hapoh Trident Hilton Gurgaon. Te phin da peit mynta ha online, phin peit ba phin ïohi ba ka Khyndiat ngan Hooid, hooid, hooid. Te ka mut hap ban mih na Shillong, te ne hap don kata ka jingmut ban hap mih. Te don mih, hap bun ki liang. Hooid, ki bun ki lah, like, phin hap ban long mentally open kan mo, phin hap ban long mentally open ban ïoh ïa kata ka training kan, ïa kata ka exposure kan ba ki ong. So Caroline, nga tharai ki viewers ngi kin kwah ban tip dei ban leit hotel management. What stream? Kiba leit science ruh lah ban leit ne arts and commerce, like anybody can go hotel management? Anybody can go hotel management mo, kam dei tang ba ki leit science ne, ba leit arts ne, ba leit commerce. Ngi ïoh mynta ba ngi hire ki students ruh, ngi ïoh kiba wan different streams. And ngi hire ki based on their personality, based on how much they can communicate on their, kumta kein. Ym dei ba kan long technical haduh katta, tang ba ngi peit kiba long kham long pleasant kein khyndiat. Tang ba hooid ngi lah ban hire na all the streams. I see. Te phi la ïohsngew mynta mo, te lada phi dei khynnah class 11, class 12, arts, science or commerce, compare, phi lah ban leit hospitality management, tangba hap kwah naduh mynsiem ban leit ïa kato mo. And then Caroline, continue biang mynne kato ka jingong phi, phi poi sha Gurgaon nangta pat. Te nga leit ha Gurgaon, ka dei ka 6 months internship program, te kane ka international hospitality management, ka dei 3 snem. Okay. Ka dei 3 years, and in the first, no, third semester, kata dei second year, ngin hap ban leh kane ka 6 months exposure kein. Okay. 6 months exposure in the industry kein. Okay. Ngin hap ban leit trei ha hotels. Te kumba shu ong noh kam dei kaba suk, I've done a lot of things mo, nga la, I make beds, I've cleaned rooms, la sait tiar, la lum tiar, like, you know, ki bun ki briew kiba ong ngi phi la phin phi trei seh kum waitress. Hooid nga la trei as a waitress, hooid nga la pynbeit ka tiar jong ki briew, hooid nga la tuck beds, hooid teng teng nga la sait toilets to be, you know. Nga la leh because phim nym lah ban long manager, phim nym lah ban long heh lada phim leh, phim ïaid lynti ïa kine kein. Te mynta pat for me ka la suk bha kein namar ngam donkam shuh ban leh kito, nga supervise, nga manage noh ïa kito kein, te hap leh kita kita baroh. Te that's what I did hapoh Hilton kein. Te bun na ki Khasi ki jong ngi ruh nga tharai kiba trei kane ka kam dei. Nga sngewsih ban ïohi ba hooid ki trei 6, 7 bnai ki la ïeh noh. Tangba lada nga kylli ki pat ki ong shuti ym shu ïoh. Te kata kawei na ka mindset dei. Te kumno phi kwah ban ong shaphang kata? Ka dei man, ba phi ong ta, phin ong ta nga kynmaw the days ba nga leh kane ka training. I think mynta ruh kumba shu kren ne nga don ha Shillong, nga kren bad i man. Kane ka dei first time in 6 years ba nga don ha ïing for Christmas. Te nga ha lade ban leh kane ka course nga la dep long prepared mentally lypa ba kin don ki por ba nym lah ban shim shuti. Right, kin don ki Easters kiba nga la miss, ki Christmas, ki New Year's, ki birthdays, ki anniversaries, ki weddings kiba nga la miss. But for me, kam lei lei than namar ba in the long run pat de nga sngew kumba ka seisoh kein kato ka jingtrei kam jong nga. Te ki bun na ki pat de kiba long tang ki compromise ïa kato khyndiat. Tang ba to be where I am kein, hooid. Kong Caroline, ban kheiñ ha ki kam ki jam dei. Personally, I feel ba hospitality offers plenty of jobs te, dei ne ym dei ne? Ka dei kata ba ong. So many jobs. So many jobs. But it's just that people are not very much ready. They don't fancy working the hospitality industry. I think, oh, kata ne ba man ka dei ruh ka misconception ban shu ong mo, ka jingsngewthuh bakla kein jong ki briew ba da dei ba trei hospitality ka mut dei ba hap trei hotel, trei hotel hap ñiah miet, hap ai sha. Ka dei kata ruh, kata phi lah leh ïa kita ki kam khnang ba phin dup lah ïa kita pat de, like mynta phin kylli ïa nga, of course ngam leh shuh ïa kita ki kam. Okay. Mynta te la shong ha shuki, la kham style kein mo mynta. Tangba mynshuwa pat de hamar ba syn sdang phim lah ban shu ong ba ngan long manager lane ngan shong 9 to 6, ngan sign code lane ngan shu shong kumto, kam lah ban long. Phin hap ban ñiah ïa kito ki lynti ba kham long jynjar khyndiat. Khnang ba phin poi pat de mynta. Te mynta pat de la don ba kylli ïa nga mano mano, ka suk kein ïa nga pat de. Te mynta pat I get invited to seminars, I get to talk to you. Ka long kum ka opportunity ba nga ïoh namar nga la dep leit kine kito ki lynti baroh. Te yes, ka dei ba ong ma phi, ka shortcut te bym lah long. Ym ïoh. An nga try shah peit down ki briew. Te ban ong ïa phi kano kano ka kam ruh dei, ka dei ka kam. Like, compare phi leh kaei kaei ruh phi kamai hok ïa ka pisa. Tang kata la biang te, tangba lada phi pyrkhat kita kita ruh kan pynkulmar jingmut ïa phi. Phin sahkut hajuh. Kata ka dei ka advice na ka liang jong nga. Tangba ban shu ong noh ka jingshah tim ha ki guest ruh. Phi la shah tim? Nga la shah tim katno sien shuh, shisien ngi wan, i don iwei i guest ba ki dei napoh Spain em, te nga te ba peit football, phi la tip phi ma ngi shi peit football kumto te Spain te nga te ba ïa shah Spain beit World Cup, i ruh te shah Spain beit, te ki dei guest, ki dei Spanish guest, ki la rung, ki la check in, nga dang trei front office te ka por. Te nga kylli kine ki, nga ong, you know, it's so nice that you come from Spain, you know, a country of football. Na ki shu tim ïa nga, ïa what nonsense kata, what football? Ki dei long katu pat de nga pat de la sngew pro ki la kwah kren ïa kita ki briew ba na Spain. Te ba it so happens ba kitu ki briew pat de ki bym peit football, ki dei ba la kham rangbah ïa kumtu. Te kim sngewtynnat ki nga pat la kwah leh start. Te katu pat ka hikai ïa nga ba just because phi dei na Spain kam dei ba phi sngewtynnat football. Kum ba ngi ri ngi India, ym dei ka mut ba ngi shu best cricket, ba ki don ki bym best cricket ruh em. Te long it's a country of cricket, but yet some people are, they don't like cricket. So it's like that. Te ka long stereotype, ong ong kren phareng. Okay. Te ngin ym ïakren kam shuh mynta. Ngin shift khyndiat ïa ka topic. Caroline, batai ngi shaphang the fun things that you do in life. Travelling, ka dei kawei. Okay. Kata ruh ka kham suk ïa nga namar ba nga trei hapoh hospitality te nga ïoh leit shang pyrthei shuh shuh te nga la leit bun ki countries. Okay. Nga la ïoh leit shang te shu ong ba ka salary ruh ka la siew hi khyndiat ba in terms of nga shu ong ym dei ba nga shu kren khlem te ba long like nga la ïaid ïa ka stage ba la ïoh hi ka pisa khyndiat te ban ïoh kynshew ban ïoh leit peit ri ban ïoh leit peit shi kiwei kiwei ki places kein te. Phi minot ïoh hi, mlien ïoh hi mo te. Na ki jaka ba la wan kaei kaba your favorite destination? I think na mynta ka for the food, nga bang eh ha Malaysia, ka bang bha ka food ha Malaysia. Tangba in terms of scenic beauty, in terms of ka jingitynnad jong ka jaka te, I would have to say hapoh Johannesburg ha South Africa. South Africa. South Africa long, long time ago ne? Long ago, la kham slem hi. Okay. Tangba not recently, tangba la don hi khyndiat sait, tangba nga kynmaw hi ba it's the one of the best places I visited kein. Tangba ba nga trei pat hapoh hospitality mynta te ki phah kein training sha Malaysia, training sha Thailand, training sha ne sha tai Singapore. Te kita hi. Okay. Tangba I love to read. Okay. Kot ne, sngewtynnat ban thied kot, sngewtynnat ban pule. And ta kein mo ka jaka jong nga ba nga don hapoh Maldives te la sngewthuh ïa ka beach. Te la kumta kein la leh style la ïeng ha beach la shon dur kitu hi ba kwah mo. Check out the videos ki jong i Caroline. Of course, her Instagram page is Caroline Felicia. Caroline Felicia. CARALENE. Is there a dot in between? Yeah, dot, dot. CARALENE FELICIA. So follow her on Instagram. You'll see all her pictures. And yes, i ba smat bha ban buh dur. Te lada phi kwah kidnap phin tip i don haei. Alright. Te Caroline, kumba phi ong phi, those are the things that makes you happy ne. Ba teng teng lada ngi trei ka kam, i Caroline i don hapoh Maldives, sahkut beit hajoh. Namar sah ruh hangto. Te teng teng ka lah ban pynmiss sha ïing. Te ne. Te phi handle kumno ïa kata ka jingeh? Te, you know, por ba nga ïoh select hapoh Maldives ne te ngam pat ju leit island in my life. Even while traveling ngam pat ju poi sha kine ki dewlynnong mo ba. Te ban sah ha dewlynnong, first of all la jynjar hi ban pyrkhat ne, leh kumno, shong ruh hangto, bam ruh hangto, leh kmen ruh hangto, ïakynduh kito ki juh ki briew man ka sngi te ka don hi kato ka jinglong, ong da te Khasi. Ngiah, hok, ka jingngiah, ka jinglong claustrophobic kein, ki juh ki briew. Te ka don la bun sien, dei tang shisien arsien ruh ba miss kein sha ïing. Kwah ban ïakynduh ki paralok, kwah ban leit parties, kwah ban leit shopping, kwah ban ïa, kwah hi ban leit shane shatai mo, ban ïakynduh social events, social, you know, gatherings kumto, ban leit thied tang ei ei kum mynta leit PB la sngewtynnat hi mo leit thied to, thied ei long sngewtynnat hi sha thied ngim lah ban leit kumta because ngi long stuck beit ha kawei ka island. Te ngin hap shong beit hangto kein. Te how do I handle that? Man ngan ïathuh ïa phi kein. Nga la long prepared lypa ïa kata mo, nga la long very, very mentally prepared ba kan long ka life kumto. Te that's why nga lah ruh ban hap ban pyndep lai snem. Te nga la ïohi ki bun ki paralok jong nga ruh kiba wan kumto within 9 months, maximum 9 months kim lah shuh, ki ong i mo ym lah kumne ban shu ïohi ki juh ki juh ki briew, breakfast, lunch, dinner la sngew kynkhlieh. Te ki bun kiba quit noh pat de kein hangto. Te nga pat de because I was already set ban ngan pyndep ïa kane ka course, ngan pyndep, not ka course, sorry, kane ka tenure jong nga hapoh island. Te it was very easy for me. Te na mynta ka company jong nga ruh ba ka long ka international brand. Te ki phah ïa nga shane shatai kein training, nga hap leit sha kawei ka island, nga hap leit kumta kein ïoh shong seaplane. You know, kito kein ki, yeah. So I get that experience pat de kein. Te ma ngi ngi shong tang ka plane na Guwahati, ine em. Ine shong ka seaplane. Tang ban spelling ïa kata ba pan nang pha. Tang ba Caroline, I'm so happy namar ba phi ïoh experience kita kita. Let's hope nga ruh ngan ap ha u line ban ïoh kiew seaplane mo. To, anyways, so Caroline, I have these five questions hangne. Te ki long kum ki quiz mo ïa phi. Ah, ni. Te the first question. La ready ne? Ready. Kam dei ka quiz, mo kwah tip kham bniah shaphang jong phi mo. To. To. Your celebrity crush. David Beckham. David Beckham, David De Gea ruh. Namar nga ba best Manchester United te. Tama David, David, David. David. Oh, David, David, oh. Ta, ta. David Beckham, celebrity crush. Tang ba David De Gea ruh. David De Gea u dei uwei? Manchester United goalkeeper. Oh, tu ba duh, ba ap goal hapoh Manchester United mo. Alright. Oh, thank you. Second question. Kaei ka favorite Khasi dish ka jong phi? Nga em, nga bang ha te syrwa. Ai, nga bang ha syrwa ba long buh phan ing tu. Tangba nga bang trumbai ruh. Trumbai? Trumbai, syrwa, dohsniang. Syrwa, dohsniang bad trumbai. Okay. Te yn hap leh ïa nga briew man ka por. Dei ne em? Okay, pa. Anyways, it's good. I really love it too. Sngap bha ïa kane ka jingkylli kaba lai mo. Khamtam ki shynrang. Caroline, kaei ba phi peit ha u shynrang uba lah ba phin sngew ba, okay, ngam lei lei ba ngan ïalam, no? Ngan ïa ïeit to. Ar tylli mo. Kawei ka dei ba sma u bih em, like a guy who smells good te, like la sma u bih la ïai kumto dei, ita ba sma u bih ne long kum peit hi ne, mano ba ta kata ka perfume ba sma. Second ka dei kiba long funny kein, kiba long humorous kein, kiba pyncomic kein, ïa rkhie kata nong best shuh kein. Ïa leh khuid, ïa tahsen. Bad kumjuh ruh, ïa leh ban pynrkhie. Mo, ngi te la sma syep. You know, Caroline, I think I'm not that bad, right? You're great, man. Yeah, awesome. Biang ko la. Sa kawei, sa ar tylli ki jingkylli mo. Next question. Kane ka dei ka quiz. Ready? Ready. Kaei ka ri kaba rit tam hangne ha pyrthei? La gei. Ap shah shah nga tip kane, kane ka dei. So, count 10 seconds mo, people. 10. Kane ka Iceland. Ap shah kane, kane ka Iceland eh. Em, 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 em. Kane ka Vatican City. Eh, kane, kane ka Vatican City ka la tip. Alright, high five. Yeah, congratulations. Oh, it is the Vatican City. So Vatican City ka dei ka, ki ong ma kane city, tangba ka dei ka ri, ka jaka sah ka jong u Pope. Hapoh Vatican City ka ïajan bad ka ri Italy as well. Mo, to. The last question. Last question. Ka long tricky khyndiat. Okay. Lada phim dei ma phi, kumba phi long mynta dei. Ha. Where would you be? Phin don haei? Lada, this is the Caroline that's not in Maldives or that's not in the hospitality industry, where would you be? Like, phi mut ban ong ka kam ka jam, eh? Kam ka jam. Nga tharai, naduh nyngkong em, nga shu pass class 12 kumto nga shu kwah ban long journalist. Okay. I wanted to be a crime journalist kumto, kein ba ïa TV em ni jingdes kumto ki report kumto in the crime scene. Ngam tip nga shlur eh haduh katno ba nga leh kata ki kam mo, shu ong na kumto nadir nadir te suk bha. Tangba I've always been fascinated by, you know, people kiba long, kiba shlur, kiba long brave, courageous, kiba long intelligent, ban be on the spot reporting kein. So I would have been that. Tangba i mei jong nga pat de, bam kwai ha dwar U Blei, i encourage kein nga ban leh hospitality management, which nga khlem babe khyndiat ruh. Very happy where I am. Very important ban kmen ha la ka kam kaba phi trei ruh. Lada phi leit trei man la sngi, phin ym ong, ni nga thait hap leit trei. Ha. Bun na ngi ngi complain dei ne em tang phin shu leit trei. Tang lada phi enjoy ka kam nga tharai phin ym sngew, ta dei ne em? Ka dei. Okay. Absolutely not. Te kito ki san tylli ki jingkylli, i la dep ai jubab Caroline. Te khublei shibun ïa kito ki jingjubab ki jong phi. And shuwa ba ngin pynkut ïa kane ka, mynshuwa ong noh ka jingïashongkai ka jong ngi ïa kane ka por. One last question, Kong Caroline. Te nyngkong eh man, I think, ngam pat ju leit gym mo ha Shillong ïa kata te ngam pat ju i ka real scene, kumta ba nga ngeit ïa phi namar ba nga tip phi leit gym bha mo phi ruh ha Shillong. Te shabar nga la leit ka gym, ngan shu leh ban batai ïa phi khyndiat ba ka long more or less the same ka situation, ki don hi kiba ki long a little bit ban sang ban leit sha ka gym ki, especially ki kynthei nga tharai. Ban salia. Ki salia hoi, ki long, you know, long lehraiñ kumto. Nga tharai ka dei ka mindset nyngkong namar ba da ngi pyrkhat ïa ka, you know, da ngi pyrkhat ïa ka gym, ngi pyrkhat, like, it's a lot of workout, it's a lot of stretching and exercising and hap pynkhih ei kumto. Te ki don ki kynthei kiba lehraiñ because especially namar ba da leit ha gym nga tip ym dei ba phong jeans kumne, ba phong sweater ei to, hap phong gym wear hi, hap phong ki active wear, track suit, track pants ki kumta ki kham long tight khyndiat te maybe ki kynthei ki lehraiñ ban peit, ban shah ban peit mano mano. Boys pat de ki, you know, ka la long ïa ki, it's very natural. It's the way the body is made. They want to release a lot of adrenaline, mo, ïa kata testosterone, adrenaline kaba phi ong. Te long kumta kein, long ki kynthei pat de kham don kato ka jingsalia jinglehraiñ lehse khyndiat. Tangba da phi kylli ïa nga, nga la i ruh ki gym shabar India kiba bun ki kynthei ki shynrang. Maybe ki kynthei ki kwah ban long more fit, ki kwah ban long more in shape, ki kwah ban long more active, kham long healthy. Namar ngi da pyrkhat ïa ka gym ym dei tang ban ong ban lose weight. Ki don tang kiba sngaid ba leit gym, kam dei kumta, ka gym ka idea ka dei ba ban maintain ïa ka lifestyle, ban maintain ïa ka body jong phi kein. Te in my opinion, mo small opinion, humble opinion, namar ba ngam pat ju leit gym ha Shillong. Ka dei no, namar ba nga tharai ka dei ka jinglehrain hi ruh, ka dei ka mindset jong ki kynthei ban ong ba, you know, ni ngan lehrain, ngan leit hato ka gym ni, don ito, yn sa wan ito, sngew lehrain, phong tracksuit, track pants, phong sa kiei kiei, sngew ka la long tight palat, da peit mano mano da stretch, kumta ki khum peit ne. Te ba I think, you know, ki don pat de ki kynthei ruh kiba, they really don't mind, you know, ki, they work out in a unisex gym kaba dei lang ki shynrang ki kynthei, like kam long kum sha ri Arab mo, sha ri Middle East ba ki leh kynthei la ka jong, ki shynrang la ka jong. Even ki salons lane ki gym lane kiei kiei ruh ki don beit la ka jong ka jong. Te shane te ngi dei unisex beit, like any other country. Te lada ngi lah ban pynïabiang ka ratio te well and good, namar ym ju dei hi ban ong ba jai ei hapoh gym ruh, it's very secure, don ki cameras, ym dei ban jai ei, tangba nga tharai ka dei ka mindset, personal mindset jong ki briew hi. Okay. Te paidbah phi la ïohsngew mynta ka opinion mo, lane ka jingmut ka jong i Kong Caroline. Kato ka dei tang kawei ka off topic question kaba nga kwah ban kylli ki guest ki jong nga. And Caroline, that was a very good answer. Thank you. Lyngba kato ka jingjubab ka jong i Kong Caroline, nga ngeit phi baroh ki, khamtam ki kynthei briew ki kwah ban leit gym, teng teng kato ka jinglehrain ka dei tang ka jingmih jong phi. Phi lah mih shabar te lada phi leit sha gym ne sha ki ban peit ïa phi ki ban peit hi, ki bym peit te kin ym peit hi. Te ha gym ruh ka long kumta hi, khatduh khatwai phin myntoi ma phi ïa ka met ka phad ka jong phi, you'll become more healthy, probably phi kwah ban long more good looking in terms of your body shape, kata ki bun ki jingmyntoi hi kein. Te katu dei off topic discussion jong ngi ha kane ka bynta mynta. Te paidbah baroh ngi la poi sha ka bynta kaba kut jong kane ka jingïakren ka jong ngi. Te lada phi sngewtynnat ïa ka jingïakren ka jong ngi, sngewbha like, lada phim like ruh dislike kein. Hynrei nai ïa kumto mo, lada phim sngewtynnat, give us feedback. We're more than happy to learn. Yes, of course, correct. Te all the best ïa i Caroline, i ban leit noh na Shillong ha kine ki bnai ban wan. An advance Merry Christmas to you. Thank you, man. Ïa phi ruh kumjuh, Bah Man. Thank you. Happy New Year. Happy New Year. Had an amazing conversation with you. You too. And of course, follow her on Instagram. She's very active online, and she'll always accept, you know, tang ba wat phah message, abu kita meet. So now, all right. Caroline, anything for our audience? Thanks mo for watching. Like, kam pat ju leh kumne shisien ruh, kam pat ju don conversation kumne, like, la don kiwei kiwei ki lad, ki lynti with careers, with ki jobs, but then first time nga la long, ba long candid mo, ba ïakren. Tang ki sngewtynnat dei Bah Man. So thank you so much. Te kane ka dei ka first time nga leh kane ka video. Da phi kwah a little bit of advice in terms of your career, phi kwah ban sngewthuh kumno ka line ban ïoh kam eh, you can hit me up. Phi lah ban text ïa nga, message ïa nga. I don't mind ïa kata mo, ba ïa kano kano ka lad kaba nga lah ban ïoh ban pynïarap ïa phi ba phin sngewthuh more about this industry, I'm more happy to do that. Ngam sngew ei ei. Ïa kata da nga lah ma nga, phi ruh phi lah hi. Ka dei tang ka determination kein, da phi kwah shisha phin ïoh shisha ïa kata. Yeah, thank you for letting me be on your show. Nga te la kmen bha. Khublei shibun. Khublei shibun baroh.